Nga dang don jing bayong clear. I am still having headache. P là your dawai. Did you get medicine? Nga pin dan kam da ka dawai klung. I am using a baby syrup. P di know how much you drank. Sao sha ban yaka ba di o klung. 4 times more than a baby drink.